Khia haduh katta katta ka long ha ka jinglong jingman jong ka madan, mo, ka playground. Ha ka jingshisha ban ïalehkai football baroh shi pyrthei ngi tip ban ïalehkai football ba ngi hap ïaleh ha madan khwang. Te to, lada ngim ïoh ïa kata ka madan khwang ba biang, kam pher, hynrei ngin ïaleh pat ha ka madan kaba ïahap dur ïahap sur. Hynrei lada ngi peit pat mynta hangne ha Nongpyndeng, ka jaka ïalehkai jong ki khynnah ka la long thik kum ka pynthor kba. Lane ka la long thik kum ka pung um. Te kin ïalehkai kumno kein bapli ki khynnah. Bad kum kane ka jinglong jong ka madan, kumno kein ngin ïoh ïa ki khynnah kiba rungsap, ki khynnah kiba tbit shisha. Namar ka bol kan ym leit kumba dei ban leit. Ki khynnah kim lah ban lehkai kumba dei ban lehkai. Kata ka long ba namar ba ka madan kam long. Bad ngi isynei, don ki kmie ki kpa ki complain ïa ngi ki ong ba ngim, ki complain ïa ngi ki ong ba ngim shah shuh ïa ki khynnah ba kin lehkai namar ba ngi tieng ki sa ur, ngi tieng ki sa mynsaw, ngi tieng ki sa ïoh pang ïoh shitom. Ha ka swap ha ka ktieh, la don ki khynnah kiba tngit ki khmat, don ki khynnah kiba bun jait bun rukom. Te sa artat ba ka ktah, kumba ong mynne nyngkong ba ka dei ka por exam. Te kin khreh kot ne kin leit lehkai. Don ki skul ba ïoh full team mo, 11 ngut ki lehkai. Lada kine ki skul ki leh ba hynriew ngut ba 11 ngut ki lehkai, katu ka skul ba lehkai hynriew ngut kan shah thep da ki phew phew gol. Te katno katno ka jingshah burom ïa katu ka team. Te katu ka team hi kan sngew, nga tharai katno ka jingsngewrem, ka jingsngewlehraiñ. Lada mut lada ma nga nga dei u coach, ban shah thep 10 20 gol ngan hap phai lyndet. Te katu ka team kan sngew lehraiñ. Te namar kata ngi ai jingmut ïa kane ka screening committee ba lada kitu ki khynnah kim ïoh full set 11 ngut, ka mut ba ki dei ban hap wan replace da kiwei pat ki khynnah kiba dang biang ka snem with valid document. Ha kaba dei ban sam ïa ki notice ïa ki skul ban wan ïa shi mynta ha kane ka Super Two Cup ruh, ngi ai jingmut ïa ki tnat ba dei peit ba kin sngewbha ban ai ïa ka por kham jlan, pynpoi ïa ki shithi kham biang por, khnang ba ki skul ruh ki lah ban jied ïa ki khynnah, kin check ïa ki certificate baroh khoit ba ki dei kiba biang, kiba bit, kiba dang ïoh ban pynlong, khnang ba ki lah ban khreh.